kat bagapor ini kadang syak ini apdeng yang sakawe kecing roi kanumbar ke basau spa propsau. Kapur kalabiangi bangin ban sedang no ya kani kecing syikri kejangi oblay ha kani kejan miet kasi kebaning kong jangan katayo ngimla khlam da aingo i oblay baula daring kat bat ngi kom ki kon samla ha kani kisnam hi barok kawai hadu kani kejan miet jangan kisngi kebaning kong jangan katayo kabadai kak arpon real tarik jangan ubnai agas kaburam baro kajing mani ngi asyo belai nama ulang bakraw nama maulang siem utrai kitrai detang mau ba ngi kadayangi bangin yo ban mani bat syikri u dihakan ika janmin asya bangin yo ban ya asya prangi kadi syikri kajing yo belai nga karpadi secretary ba en pens ngawi ka program ka badim ta ka janmin. Mitchar person ka program kebede nekajan met kata kalong hakapon risteng in ya sing spirisan na ka group number ningkong bat hakapon nyo beje ni pli ka them char person mes marngar pule baduai masar dan ya telang marngar lomjing aingu spesial number walam jing kemelendo bat image hawdamut marngar bat nong pli ka them Reverend BBS Marngar, jing penbena bat penwai. Misar person kini kalong ke program kebiadaan hanika janmet.
Di hakani kapor ngani abanya sedang no ekadi ki shekri ka jongi oblay ringimla khlam da priang sngoba yut week but yut Sunday kabangen sayo hakani kasngi oblay kaban sawan but kamtam ge priang sngoba I pastor ibarayadan ban ringkat bat nge hakani ka janmin iban sayo ban sam ban pli yakani ka khubor ka ktien ga jong oblay ni priang sngoba I pastor ni ai kapor ka bakalo ye phi hakani ka janmin ba phiyo ban sam ya ka khubor ka ktien ga jong oblay ban ni priang sngoba yut week but yut Sunday kabangen sayo ye philang baro iwei piwei brokom ki para samla ki para bangai ki long kami ki long kapa ya ki temen besan ki pastor ki khat komiti balang bat ya baro ki para bangai kat ki bayo ban ya dan ring khat bat ngi kom ka jing sing samla lengba gari ki chanmit lada pidana ki yeng ki sam ki jong pi lani hakanu kadu ka jaka pila ban pelai por lang bat ngi kom ka jing sing samla na bangi dan ya kadi ka online service bangi nget scam balang ba kadi ka online service pin sayo ban mat ya shibun ki jingger khu lang ba kadi ka janmit haka bangi ni ban snga be ka khubor ka ktien ka jong blai dia syo bangi ni ban ya shaprang ya kadi ka shekri ka jong yo blai ngin pendam ho blai ha ki jing duai kan rat bakodor ngem la kham da ai ngo yemi namaga jing et ka jong me ken ko pa ka me la mi ngi kum ki khon samla ki batalot bor ha ka bingi wan ban pau khamat ka buram ka jong me ngi ngau thu te kan rat bi et namaga long tang ki break batalan ngi long tang ki break ki baduna ki liang baro ken ko pa ringi wana khamat jong me ken ko pa namaga jing et ka jong me ka ba me la ra ken rat bi et ki slajat ki batalot bor ki jong e bangi ri ban keu ko traji subakodor ha ka ki yeng ka bakkan tang e ka jami ko try bangini ban shong ko kan rat bi ja po jo ki sau kan ro ki jong ka bangini ban mari bar shekri me blai ba em ba shisha kan rat ba ko dang ni wana khamat jong me ki jan men ka ba men ye di ning kong ki don me ki khalai ki jong a kam ta ba ka bangani ban snga bar shash kor ka khu bor ka tien jong me ba ya baro ki para bangai ket ki ba ya ban snga bar shash kor ya ka troji se ba ko dang ina duai kan rat bi en ka ba pen kan thang la bara ka tien ka ba don bor ka jong me lang ba ki jan met kin ko pa barhe kita yo hibaros tiao ha ka bangni ban rakhi ya ki yot we ko troi bar kham ta magin se yo kin ko pa ko dor bangin rakhi ya ka yot Sunday ni ker men skam ko kan rat bi en moment se ma ko chong me un shong ring kat ban ngi kom ka je seng samla shim ti kham tam ya ki ko por ka ba ko dor ya ki jan met kin ko pa pat ben kan tangi ki don bi ki khalai ki chongi pat ban ya rap dingi ko troi ji su ba ko dor bangin la ban pen thli ki ching mot ki ching per khat ki chongi shipor bangin ya skap be ka khubor ka jong me kin ko pa leng bau shekri jong me u ba me ko troi ji su ba ko dor mila pen ko pha ki ter peng ki batalot ki chong u ngi da ker men skam ko troi ki ba men rai u shaka kamra ka bhanang da pen som da pen sle da ka ding ka jong men sim ko jong me ba ki ai ki baro ki ban sami na da ka shintur ka jong u ken long shisha ko pa ki persada mensim ko jong me ben kentang ko pai kan ko por ka sa paro lama ka ki jan men pidang ko troi ki bango ki sikri ka berat ka jong me nama ka kerteng ka jong me ji sunga dwai amen ngini abane sedang no ya ka ki sikri ka jong yo blai ha ka ki jan men ngini sheme ka number jing rai ka number ka shispa iwai na ka jing rai ka batmai ba shispa saw naka ka jing rai ka barem lada dan ki baban ha khomi uan haul o menta kan tiu nam ya u la tho ya ka ha ka sangti ha ka singkai la thoru ale haleluya ale nong penem hadim badap kini ke cingwa inok puli badua in sesiem ya ka benta ngini yang lang baro uan haul o menta ken tiu nam ya u la thoya ka ha các santi ha ka sing kai la thoru Hallelujah.
kibai babriu na jingai ngai ikidami na jing te bantan ya yam lawai no yam lawai no yam lawai no yam lawai no don ka jing pen im badam yam lawai no yam lawai no don ka jing pen im badam aleba roto yakomen piki kun ki jong ipang aleba roban yo bentang kabada kasnam jongang ya yakumen ya yakumen ya yakumen ya yakumen krau ka jing ai e ublei ya yakumen ya yakumen krau ka jing ai e ublei om don ha taka bapen rem tangka jing maba ropa ken mau jing ya bat jing it bat ki jor kasnam bayar la wai shifting la wai shifting la wai shifting la wai shifting lawan keliang jing snow bang la wai shifting la wai shifting lawan keliang jing snow bang pi blai shong bat nga hai shitom shong bat nga haki jing pang pi lalong kilok bayai ne ajing ben kaper thailand tu one man ta tu one man ta tu one man ta tu one man ta dis no bahai ipa
Yeshua bangin pennet ublay ke jing duai ngan pulih katu kan ni nak ketien ke jong ublay ya ka bangi laban shem nak gospel ke jong umat hayes kalenong ka bakat nriu ka dekot ka ba ar posau ki kentin ki baong kumni enda kumta u Jisu u laong ha ki senran jong u lada unu unoru umon banwan nadien jonga ai ba unlen ya lade ba unra ya la ka dingpna bat unwan buat yanga ngan pule biang naga gospel ke jong umat hayes kalenong ka bakat nriu ka dekot ka ba ar posau nda kumta u Jisu u laong ha ki senran jong u lada unu unoru ubaman banwan nadien jonga ai bo unlen ya lade bat unra ya la ka dingpna bat unwan buat yanga tengilo esngo kini ki kentin nak tien ke jong ublay tengin pennet ublay ke jing duai kok pa jingi ubahab neng ngidap da ke jing sngongu ke bakrau ya ka ba milaya lam yengi kum ki khon ki jong me hakani ke yeng ke bakantang khot ke jong me ngidon ka dau ke bakrau ken ko try kham tam hakani ke sngi ning kong jong ka tayau ya ka ba ngi kum ki khon sam la ngi yo ban rakhe ya kani ke yut week but ke yut sunday ken ko try ya ka ba KJP assembly kalapan bed renti ken ko try hapo ka jing yalam jongka ken ko try bengi hiki balang ba pher ki district but ki presbytery ki yo ban rakhe ya ka try ngi don lem rangkat but ngi kamtam ki khun samla ken ko try ngi yo ban rakhe kerpang ken ko try ya ka khnang bengin long kita ki shakri ken ko try ki bangil la ken ko try ban scam kata ka jinget hame ken ko try kamtam don lem rangkat ma me ken ko try but ngi iwe baro ken ko try kumba melaya lam lenti hadu kini kisngi ki bamenta mela sumaringi hadu kaklep mat ka bamenta but try kani ka jan mi ru ken ko try mi yu e ken ko try ngi don ken ko try ke ka ba mi mila bu ken ko try but ngi don lam kat ken ko try but I pastor jengi ken ko try ban sa yo ban pli ka them ken ko try ka jinglong senran ken ko try don lam rangkat but I ken ko try ke ka ba me I ken ko try I hangi kan ka jan met kan long ka jing bam ka kan jado but ka kan jaman sim bingila ban pendon kami ha ka jing im ka jongi ka ba man la ka si ha ka jing im do but men sim don lam rangkat but I ken ko try I ka bor ha I ken ko try but kham ta mi ngi ki khun ki jong me bingin long kita ki senran ki ban nget yame ken ko try but ban shania yame try don lem rangkat ban ngin la ban ko try bingin long kita ki senran ki ban bot gading phana ban ba ai gading phana but ngin bot yame try don lem rangkat ma me ken ko try kham ta me ken ka tayo baro ka we ken ko try ya ka ba ya ka ba ka jing ya sing samla ken ko try kala pen bu iki program ki ba pher try don lem rangkat but ngi we baro ki ban sa ye shim ban ta ken ko try hadu ka tai ka sngi ka ban sa kot no ken ko try don lem rangkat ba kan ya bet ya renti baro ken ko try da ka jing don lem rangkat ka jang me try shim ti ma me ken ko try ngi we baro ken ko try ker khu ngi we baro ka teng Jisu ngi dwai amen. Ublay unkir kui ke jing puli badwai dia kani ka por shapingen siyo ban lumi ke jing aingo ngini peteng be ke jing shikri ke jing ublay na ka number jing roi ke ba arts pa prapon reu na ka jing roi ke ba thamai but arts pa khandai pon reu na ka jing roi ke ba rim ki special number I master walam jing comment lingdo but miss how the mood marngar kat badang lo mikni ya kijing aingu kini ki special number kawai hadin kawai kin sa shia mila ka jong ka bentang ini yang lang ini rai kin number jing rai ka ba arts pa prapon real but arts pa khandai pon real kin sa wan la ba jing ku mang la kular utrai ayom shong pengat kin wan ru Baunong penim un ai la ba jingker ku ngiwan jing chao jing is nay la juma tiyu la ba ngi kerpan kin sawan la ba jingker Min sim ki priu ban pen im
toru ai ba un schlei men sin la ba jinkerku ngiwan jing jau jing is nay la juma de yu la ba ngi kerpa kin sawan la ba jinkerku hangi to te jur atrai mentangi trang bat ngi wachu la ba jinkerku to ai la ba jinkerku ngiwan jing jau jing is nay la juma de yu la ba ngi kerpan kin sawan la ba jinkerku ato ai mentangin mentangi plabangi kerdu mentayu Jesu ngiwan la ba jinkerku ngiwan jing jau jing is nay la juma de yu la ba ngi kerpan Para samla shenrang bakin lom ye ke jing aingo bakin ke special number kin wan kawai haden kawai.
try chính có điểm yang ikan long chính đi sharu là chính điểm tô miên hăng nghe học tư thế cùng ký sen van và shisha try chính có điểm yang ikan long chính bisa jatuh bangun wan-wan tuan nadin Burung jumplay, amin. Ban pen kentangi kijing aingu ngas ngobaban kerpan di temen besan di armar ngat. Tungi duai. Ablay ubokpa ujungi ubah beneng ubalong utrai jungki met bat ubalong ru utrai ki mensim ki jungi. Kaburam berok ni ai shame ablay hagani kamet. Ni sengungu yame ko konrat namar ki jing isnei ki jome. Ya ki jing em ki jungi lang bau nusnem ha ki jing yaj lenti. Bat ni aingu ru yame ko trai namar ki ai baro ya kabame melale mta ki jing em ki jungi. Ngi pen kraw kerteng ke jome bat ngi mane ya me ba melong blay ba im baru badan bor ablay ngi pen pau ke jing sngungu ya me ha ke ni kamet ha ka me pen la ingi kum ki khun samla jong ka balang ha ka bangi yo ban wan kiu ha ke ni ke jing ka ba kentang ke jome ban pau ha khmat jome bat ban pen kraw bat ban yaro bat ban pendon burom ki kerteng ke ba im bar badan bor ke jome Kabalong ru kata yeu jongi kum ki samla ha kabangin seyo ya kaban syakri lang bagi program ki bapher lang bakani kata yeu. Able ngi duai ba men isne ban yalam ya kani ki jing syakri ke jongi. Bagi ke baro ya kabangi ngi yo ban pendap kanum long try tang ke program ka bakan jabril. Henry ngi ngai ban ni syania bakadi ke program ke jome. Kabamela pli ya kani kalat lang bagi KGP assembly. Ha kabakum ki khon samla Hakabalang hakabangin seyo ban syakri lembaga ni kata yau. Try namar kata ki baro ya kabangi ngidon ya kaban syakri ya me lembaga program ki bapher. Ngi bukti hikmat jome bagi baro ya kabangi yo ban pendapkan long ke jing alam ke jome. Ngidon ha kani kamit jong ke jing sedang ablai ngidon ru ya kani ka thim
hakmat jongi hakabangin sio sneu yaka lembo syakri ujome yakaba mame ko try melawan ra syakri jome bunjo yakaba nyasam jegne khubor lembo tim ngituai bamen isne yakaba jarap syakri jome ko konrat hakaba ke baro ko try kaban samino nu syakri ujome kanlong da kabor ke jome ba kanlong da jing pensle ka ba jaman sim ke jome bar bangin yo sneu ya ka bar bakan long ru ke jing kerku yang ikum ki khon samla tribe ek namar ki ek baro ya ka ba me mela le lamba ke jing im ke jungi ki jing kerku ka ba ngimla ban theo ya ka ba me mela le lamba ke jing im ke jungi kum ta ka ni ka mit able namar bangin sngungu ya me namar bagi jing kerku ki jong me ba me kerku ta ke jing im ke jungi ni wan ra ru ini ki jing aingu ha ke mit ban aish ke kam ke jong me ni da duai ba men isne ya ka ban kerku bat ban pen kentang ya ki ha ka ba hangno ha ka bangi ban pen don kam kan long na ka banta ka burom ke jong me simti ko konrat ka por ka badang sa lamba ke jing syakri ke jungi ya me priang ya ke jing duai jungi nama kerteng ke jumai Yesus Kristus ni tuai. Amen. Ubleun kerku ya kajing pengentang jing aingu bahagani ka por ngemla khlam dai ku blei ya ki para samla ki bari ban sa mi ka ktien ga jong blei lengba ki suor jing rai ublei undan ringkat bet pi kom ki khon samla ba pinyo e kamen ka ba kot ka ba khya ba pinang la ban shikriyo blei lengba ki suor jing rai la hang nuang no ka ba blei u ibet ben penyang ye pi ban plai ka kubor ka ktien ga jong blei lengba ki suor jing rai dihagani ka por ha shabangen seyo ya ka wipat ka banta kata kalong bangani ban ngabat syashkor ya kadika thim lengbai pastor iwi bandar ringkat bat ngi ha kadika janmin ti sasisen pat pastor ngi pdiang sngo phai phi kom kaji sing samla ngi dap da kaji sngo komen ka bakrau ba phiyo bandar ringkat bat ngi kom kaji sing samla ha kadika janmin ngi ai ka por ka baklo ye phi pastor ben ba phiyo ban sam ya kadika khubor ka ktien ka jong belai ka ba biang por bhai ngi kom ki khon samla ti kendiat pastor ngi kum ki khon samla jong kabalang ngidang dan shibon ki bampat itho ya phi ngakarpa de phi pastor shabe phin se shem ya kabanta ba phin ai ka jing phin itho kendiat ya ladi shapang ka kam ka jaka ka ba phitrei kalingkha ka jong blek ba blek upanishan ya ka jm ka jong phi ti hagari ka por shabengen yo ya ka khubor ka ktien ka jong blek leng bai pastor ngin yap teng biang ka jing shekri ka jong yo blek da ka number jing roi ka san spa sang na ka jing roi ka thamai ba sau spa khandai phau nyau na ka jing roi ka berim torwa ya ro yo jisu bat ya jing e ba phla hakiyeng shong ne ba phernai ulalet ban khre jaka endang yen poilang habneng kajing kemen ba hangta kan long yangi haba i jisu ngin ya ro jing job kalbari ngin yeng lang ngin ya roi ka number jing roi ba san spa sang bat sau spa khandai phau nyau adim redep kini ke jing roi pastor in sesem ya ka benta ban kren ya ka khubor ka jong blai Torwaya roya ujisu badya jingi bapula hakiyin shong ne bapernai ulale ban krejaka endangin poilang Kajik men bahang takkan long yangi Abai yu Jisu Ngin ya ro jing job kalbari Habangi yak lenti pekrim Kil obadum Kin sashai and darkness ni jing leng lawai jiu nom yin shong badu trai and angin poi lang
jing men bahang takan long yangi abai yu Jisu yin ya ro jing job Kalbari long ba shisha bad banyes kem hajing shakri ya utrai dan supet ya uhaburam jing puslai barolawai endangin poilang hableng kajing men bang takan long yangi habai yu Jisu ngin ya ro jing job Kalbari nang ya syaprai pan siat un ai yang sembat syanya hau shen kipliki kerdo pernai banyin yo iyu Jisu endangin poilang habeng kajing men bang takan long yangi habai yu Jisu ngin ya ro jing job Kalbari. Tengin pendam hajung duai. Kumne au blei au kupa jongi baham neng. Ngisngo banai ngue akmat ka jomeu trai lengba kane ke janmit. Kamit ke baningkong jong kane ke tayo. Ya kabakum ki kun samla jong kabalang. Kinyo ban rakhe ya kane ke jingstang nakan ke jingpli ya kane ke tim jong kane ke yut sande jong ke yut week. Leng bah jangan kesenem arjar apsau. Trabi isnei terang kat lembat ni habangi don hagan ke ying ka bagan tangkut ka jome. Habangi mi lagi jong ke ying kisem yuan trai da ka jingkermen bangin yo man mat ya ka jingbam ka bagan jaman sim. Ya rap yang ikut trai akum ka ne ko por. Wala shibun kijing kebangi kendu aga jung pamalang kasngi shibun kijing pin shifting pin up khang lat yang i khamtam yang i khun samla Henry try ba midor kat lem bat ngi long shisha kita kisenran kiba shisha kibala ban ya kijing shisha ka hok ka jong me ya rap yang i ko try leng ba ka ne ka por ka ba kodor try isne ya lam yangi Krishan bor yangi dorang kat lemru pada ujong usyakri ubarit jome ya kabakum gajing aseng samla balang presbyterian lakse kelasania ha usyakri ubarit jome banyo ban pli ya kane kathim kechinglong senran miu i trai usyakri jome ulong tang ubriu umla ban kodbor tang hakabor briu Henry trai ngaduai kumba mejukur shanbo lagi porboro pedan kamru ya ujong usyakri hakane ke janmet ya raping ikut trai leng bakane ke por ke bakodor tar hadu pengla pendep jing syakri blai ke jungi inde dua ngir butia khmat kaburom ke jameng ipan amen hakaban kong ngapan pau ko jing songu ya ublai nama ke jing dorang kat ke jong u hakajung im ke jonga man kesinjam kabangang jam hadu kene kekinti jong kene kepor
lengba kane ga janmit kasngi basdang bangin yo man rakhe kum ki khun samla ya kane ga youth weeks kum juru mengisiyo ban piang ya ga youth Sunday ngai khuble ye i Miss Chairperson iba pen ya kane kajing sikriblay kajongi ha kane kajanmet ngai khublay ru ya baro kitamen masan kibai kibalong ki kpa jong kabalang kibalong kinong sneng kinong kraw kinong pen elagi jong ki khun jong kabalang ngai khublay ru ya kidkhot komiti jong kabalang kibalong kinong kershan lem dan pentelun ni kam kejong uk kenran haka jing syarai balang ngai khublay ru ya kilong kmi kilong pa jong kabalang kibalong kakti kamon kakti kadiang dan pentelun habade beki kam jong kabalang ngai khublay ru ya kikun samla jong kabalang kibalong kalawe kiba pernai jongka balang pangai khubleru ya phi ki hep kibarin kibalong kum ki persara kibadang san halakasngi ai khublei je phi iwe baro haka kerteng bathiang tam bat kabana tam utrai no prem jing Jesus Christ haka ne janmit nasgom ai khublei happy youth weeks basuk bakmen ya phi ka jinga seng samla badya ba pinsiyo matru yaga youth Sunday jongan ne kasnem bleron kat bat phi hakibenta baro kumba phi la angnut ban yo ma pendem ban rakhi yaga ne gatayo baro shtayo kumba i chairperson ila ong ba man pen itu lengkot namar hoj babun ngimpat ya kendu ban peni thu lengkot yanga lakha ha kanehi kasnong like bat ngalahe lasan hangthi hason nong ston ha kasnong pendeng rei bat ngisa ha kadong mauyong pendeng rei bat kabalang kebala penhe pensan yanga kadai kabalang Presbyterian lat waitang bat ngaladon laga jong ka ying kasem bat siparang ye don siphongut riu kan the bat sao shinrang bat kabalang kabang ngadon kadai kabalang Presbyterian Kli Mauli hapo jong ka Kli Mauli district ngatrei kum pastor ba in charge hakate ka district man ngidon arngut ki pastor hakate ka district bat ngidon hapo ka jing kedup i jong kanong ston presbytery kita kelong gejing bitu balengkon ha ka nge janmet bat lengba ka nge janmet ngas kemai khublei sibun ya ki bahing jonga ya imei bat ikni bawan sandang lang bat nga ha ka nge kapol lengba ka jingwan sandang lang gejong pi ka aim sim yanga ha ka nge janmet Tito blay dorang kat lembat ngi lengba kan ka jing sakri blay ka jongi ha kan ka janmet habangi rakhe ya kan ka youth week baringkat ru ya ka youth Sunday kendiat ni pai nginya pai kumno batmenno ngilas dang ya kan ka youth week ringkat ya ka youth Sunday habangi pule na ki story laya thu ba hangi ba ka KJP assembly joga jinga seng samla ka balas dang nadu usnem khandai spa nriu phuwei kalai manjur ban penlong no ya ka youth week rengkat ka youth Sunday long ba ha umpani usnem khandai spa nriu phra bat kumta kan lailat ba kan donno ka wei ka tayo ka bakerpang jong ki samla bat kin penlong hakatayo kabakhadu jong ubnai September
bat yo marakhe kayut sande hakatayo ka baningkong jong September laburu ia ka negatim manla ka snem bat ka negatim usnem bamenta kalong ka jinglong senran bala pensyong nong rim na ka gospel Matayos kalnong ba khat riu ka dikhot ka ba ar pusau habangi pule na ka gospel jong Matayos ki ei ka bangi yo naka habangi pule na ka gospel kat kum Matayos ha ka bala seng nong rim ya ka tim ha une usnem ka gospel la tho ha ka snem nyo pheu edi kamamud ba hadin ukris latho yaka syapang kijiu kibampat pedeng ya lanebat kibam syam la itu yau jisu kum uta mesaya lathoru ya kane ka gospel kum ka jingpen scam ni aiman sim ya kita kibap pedeng ya utrai bakin yaine bat sngotu ba jisu udai uta mesaya nangatu lupa balak keren nadu ki kitab kibarem habangi pai japang Matayos udai ukun jong alpayos naga jaj benriu lebi udai uta ubatrei ka kam kum unong krong khajana jong ka sorkarum long ba bantrei ya ka kam don kam ya uba unlong ubriu uba biang ka kerdan uba nang bantrei badon gajing nang gajing stat kum tangis ngotu ba udon kekerdan ba udon ru ya kaspa kum unong tre jong ka sorkar habangi pule na kanega gospel ga jong Matayos kaktin ga jong blai ke thu ba Matayos ula bu ya ujisu Matayos ula but ya ujisu haba ujisu ula khot yu ba unlong kum uwei nakisenran une ubriu uba biang bha hakakam gajam long ba ula don la kakam gajam henrei ula ino yaki e baro bat ula bod yau jisu haba yos ngeu yaki kentin ka bo jisu khot ula ino yakakam ka ba utrei long ba haba jisu khot yaki senran ukorru ya kiweru kisenran kibadon lagajong kakam kabaki trai kum u Petros u Andri u Jacob bat u Yohanes kakam jongki kalong kadai kakam bantong dokha kidon lagajong galing ban kamai kaji kum kibriu kidon lagakam hereki ino ya kakam habau jisu khot yaki banlong kisenran babanlong kinong tongbriu kajinglong begerpang jong kanega gospel kadai ga gospel jong ka jingya kren lane jing hikai kadai ru ka gospel jong ka jing hikai hakibalang habangi paipat syagane ka tim jong ka snem ar hajar ar pusau balai ka jinga seng samla KJP assembly menta ka snem ka bu iya ka negatim ka jinglong senran bat kala pensyong nong rimru na ka tin ka jong blai na ka gospel kat kum Matayos kalnong ka ba khatn riu ka dikhot ka ba ar pusau baladang ipule ya kane ka dikhot barok away kaya thu anda kum tau jisu ulo ong hakisenran jong u lada uno umon ban wan nadin jonga ai pun len un ba ru yala ka ting phna pat un wan but yang ha kane ka dikhot ka batai shai shapang ga jinglong senran kumba ka thim ka kwa bat kijing hikai ka bangi yo na kanega benta ka long ba ban long kinong but
nani banlong kita kisenran kijong ukris. Bat baro kidei banlong kita kibala kloi ban len lade ban baru yala ka jong gading pna ha ka jung im ka jong ki. Lada duna nagata omla ban nyew yaki baki long kita kinong but ni kisenran uji sukris. Ha ka ne ka benta gidon lightly ki banlong usenran basisya de banlong uba lakloi banlen lade nakabenta kane kadikot kabakwa yangi bangin long kita kinong but jong u kalong ba haba banlong usenran basisya de banlong kibakloi banlen lade haba len lade kita kijing kwa kijongi habangi ong len lade ngin len lade da kabangin ino dia kita kijing kwa brai thala jong kado kita kijing kwa brai kim don shu kajing sngo hanga kam don shu baro kidei kijong ukris na pensisya na katin ka jong blay na ka city Philippi kalong ban kong de khot ka ba art huwei ya nga ban im kalong ukris habangi la len la de yala ka jing im na dong sadong na ka benta ukris kumta kan long hangi ka bangi la ai jaka pa ukris unsen syar halo jongi nangta ban long usenran basisya ngide ban ba ya ka ding pna ukris klem manthai banlong kita kisenran basisya ukris ngin ba ya kading pna klemantan ban ba halakasngi haba kren sepang ban ba ya kading pna omdei ka to kading pna ka bangi print haki kalendar lendei ka bangi wa haki ying kisam gi jongi henry ka ba jisu kwa haba ong ngi bangen ba ya kading pna ngide bingin ba ya kading pna ka ba kenjam sim ka jing im ka jongi keba man la kasngi daga bangin len la de banlong keba sngurit keba yai sya slem klem gladin habangi but yu kris banlong kum kita kisenran basisya ujisu la dep kren chua ba mu un sabah ya kata kading pna ka bakhia kading pna jong ka jingtim nama ujisu ula kitno ya ka jing bom hok jongi nak bawa bano ya ke jing ringkang jongi gibreu nama rashirin jan ke jing im ke jongi lasno rinjan daki pop kibarit bat kibakrau dai hang ne ken yu jisu ong lada pikwa ban but yang ala ne pikwa banlong kum usenran basisya pin but dakaba ino ya ki kijing subha perthe nang ta ban long usenran basisya ngide ban but ya ngide ban but ya kidin jat jeng uji sukris bala tinlin ti yangi banelam sukpa ubah beneng habangi kwa ban long kita kisenran ki basisya ka jeng em ba man la kasngi ngide ban long ki briu ki ba em da jeng sngoret bat ki pa pinlin yelade ban ya ka jeng sisya jong hok dai namar kata imat kajing aseng samla kejepi assembly minta kasnem kap bu ya kane ka tim kajing long senran kadon la kajong kajing tmu kadon la kajong kajing mut ban pinken mau yaki para samla khamtam habangi im hakine kisngi balasa tembrau yangi haki ki jong kane ka perthei ujisu kwa yangi bangin long kisenran kijong u henry ngi kum ki prasamla ngi long penban kisenran jong kan ka perthe namar kata abangi kren ya kan ka thim ka jinglong senran ngina phai kan diat halor jo kan ki kintin ka jinglong bat ka kintin senran ka jinglong haba ong ga jinglong don shibun gijing mut hak
haka jinglong kala banlong ka jinglong arsap kala banlong ka jinglong basniu kala banlong ka jinglong kawai kala banlong ka jinglong bakhuj kala banlong ka jinglong brau kala banlong ka jinglong traisnong kala banlong ka jinglong kli da ublei bar kala ru banlong ka jinglong briu ublei kita ki bapatai syapang ka jinglong ngi kum ki prasamla ngi don hala ka jong ka jinglong ngin saya perkhat hi ka jinglong ki bakum kino ngi don nang ta bangi pai pat sakane ka kintin senran hab ong senran dei bat ka theu ya unong but jong u kinjanu hikai ne nong alam da ba pdeng man im kat kum ka jing hikai jong u la penon kam ya ka da ka judging e ki ba pher ki por ki ba pher na ka menta ki ba but ya unong hikai jong ki la ne u kan rat jong ki bat ha ka ne ko por ka jinglong ka jingmut senran ka theu yang nga badapi bangin long kisinran kijong ukris kane ka thim kalong ba kongsan namar ka pinkin mau yang ikum ki prasamla ba yang iwei piwei kum ki bange ha utrai bangin kin mau ba ka jing im kristan ka jongi bangin but ya ukan ran jongi u Jesus Kris bat bangin long kita kisinran kijong u kumta ka jinglong senran kadawa ya kata ka jinglen lade kadawa ban pinkloi ban ino ya ki jing ngobha ki jong kane ka perthei ban kentaj no nak ta ka linti ka bangi juyan baro sikata ka jinggeli kami kalong hatung ngilalong na em kita kisenran kijong ukris hato habang ilalong Kristan kam semla biang yangi ki para bange ban sulong Kristan klem ka jing sngutu lane habang ilamat na em ya ujisu ka im ka jongi kam pat biang kalong ke ka bompat pura ha ka jinge ka jonga ka jong pi Yonis lai lenong lai dekot kapingkan mau ngi ong sisa ng ong hame lemda kapat yu breu umla banyu I yaki hima ublei nama kata ditang kita gi banget hau Kris kin yo ya kajeng im ka bapom jukut nang ta naka gospel Yonis si kal nong bakat saw dekot nriu ko ong ba kapingkan mau ngi ngalong kalinti kajing sisa bakajing imde omdon bawan ukpa Henry tang danga ada babun nangi ngiyawat penban kilat kalinti kijong kaneng kapertei kisenran gidei kita gibanang bandon ka mensim ban it ban len lade ban les bunru ya kiwei ban kner kajing arab man keliang kemba ukris ulong ubaju sen barabor hakane karukom kisenran kejolong senran amba kidei ban im kajing im ka badapura da kajing I ka baken jable kadawar ru yang I kumju kum ki khun Kristan lane kum ki khun ki jong blei habang ila pedeng yu Kris lane ban long dekot Kristan hau jisu ngila ban mat ya kajing I lei nala ukan ran jongi bat kum juru ngin samlem sikiwei kita kajing lep ha jongi lengba kajing im ka baha ka jonga ka jong pi kalong kajing kerku nak mataki wei pat kaya rap ikiwei bakin yu I yu ublei bangi mane balong badap da kajing I bat badap kajing isen nama kata ki briu bampat itu yu jisu kim tip bat kim kwa ban tip ya u namar ki don kajing ade bat ki wei pat ki blei ki jong kaneka perthei
Ujisu ong Yonis khatlai lai pusau haka hukum kabat thamai nga ai hapi bapin ich pralok kumbang la ich api dakane kin yo tip baro bapilong kisenran jonga lade pidon kajing ich pralok hi dei kataken kabangi don kam ye kajing ich namane kini kisngi kajing ich kelas sedang banja no nangi kajing long senran galong kabadong kam namar ka penroy ka penrang ba ka penyau ya kajing ich gajonga gajong pi wei kurin galong ba khat sau ka khot arpho ka pin kan mau ngi ko ong ko prabangai tobat thena ha kajing siampang henrei kajing baman tolong khunlung te ha kajing siampang tolong rangba ublei utrang ya kiba ngej baro barkin long kiba rangba ha kajing ngej utrang baki bangej baro kinsan ha kata kajing ya ha kajing shisha kajong utrai nama katangi im ha kanega perthei ka perthei ka ba super bak perthei ka ba thli bat suda here habangi don kajing adei ka ba jan bat ublei ngiskem kajing ngej tang hu ngila banlong Tadangi don ublay ngis nguslur ngiyay ne barchanya tang hau. Nam kata ujisu ong ukuran yang badapi tobat long kena kajing siampang. Nama ladangi long kena kajing siampang kabakan jablay ngimlong kita kisenran kiba shisha kajong ukris. Henry ladangi ngilong rangba hakajing siampang ngisan pangiroy hakajing im kapakan jam sim kajongi kum ki khun samla jong kabalang kajing geli kami kalong hatongi long na em kita kisenran jong kris uji su kris udai na em ukan rat jonga jong pi Nayol ese ngiwat Jisu tang hakapor bangi singodon kam lena ngiwat yo blay tang hakapor bangi kut lat lani ngilong Kristan tang ban mentoy ila di simet kalabiang nama kata kajing long senran basisha kidai kita kibayat kajing syai jong kahok kisenran kibasisha kidai kita kibayat kajing shisha jong kahok ujisu hikai haba pilong kisenran basisha berbanlong kinong but jonga tolong pi kamulu kajing syai jong kaperthei pin shisha naga gospel jong Matius kelnong kabasan dikot khat sao ngapin pule kitin ko ongkum ni Pilong ka jingshay ka perthei omla banburi ya ka snong ya ka balabu halor jong ulum lemne kim juthang ya ka syarak batbu ya ka hapo ka syang henre ka ding penyang syarak tekan penshay ya boro ki bahaka ying to penshay kum ta ka jingshay jong pi hak mat ki breu bakin yo i ka jing le bap ha jong pi bat ban yo ya ro ro yo pa jong pi ubah ki beneng Jisu ong haba pilong kisenran basisha pilong pi kajing syai jong kaperthei nabanga ngalong ujing syai mapiru pinlong kajing syai naba pimla te banburi haba yanga ya pilaka kun Kristan nyimla banburi banong bangangam dei u Kristan Henry kadai ka jingle ka jonga ka jongpi hakajaka mengin ai ka jingshai sikwi pat ki bampat itu yu Kris mi ai pen ban ka jingshai lamba ki kam pentrim ki kam syukur ki kam runar ujisu ong la pi kwa ban but yanga pi dei ban expose silade ban pen pau ban pen shai lade shakiwei Namar baya kajing syai omla banburi hapo kasyang ne bantap da kasyang
namari ka jing sai hakapor balip kalan ke ka banja yo i nengim yo i kalong ka badum ngan nama kata wei bala thang ni ka jing sai lada idei ka jing thang isyarak ibarit ni bombati kala sai namar kata ujisu ong pilam pide ban expose sila de mapen pau la de sika perthei namar ya kata ka jing sai ibarit lada tap no da kasyang kamdon oksigen su kala ban lip no ane kala ban yap no kata ka jing sai namar ba don leer su habala tap sebak ya ka kalong kum taru haga jeng im jongi kum gi bange habaya ga jeng sai ga jong pi la tap da ki e jong nga perthei ngi don na pedeng jong ga jeng yap o kumba don su ga oksigen kalong kum taru haga jeng im ga jongi ngi yap op namar balasin syarengi da ki e gi bor jong nga perthei Kibala pin baklalin tilut yaki kun ki jong oblay. Kat syaka bangi pai. Tang ki jing hikai, ki jing thok, ki jing syukor, bagi jing lam ler sudah. Nama katala ding yat ya ki jing syai, ki jing dum kam don syu ka jak no nangi kum ki kun samla jong ka balang. Ladang ngi yat ya ki jing syai, ngim la syu ban yat rengkat ka jing dum. Ngim yat syu bat kane ka perthei ngi no i jing sngob ha perthei ngi no i jing kwa brai jong kikman ngi no ya ki jing kwa brai jong ado ngi laban i no ya ki jing sarong thala jong ka jing im habangi ya ha ka jing syai utrai u jisu ong la da phibut yanga ban long kisenran phimla ban yai lang bat ka jing dum jong ka perthei phi ha ban i no te ya ki Pihak ban ino yang jing kwa brai jong gikmat bagi jupanan kam ban pej aki ki bapin sniudur jong gane ka perthei ngi hap te ban ino yang jing kwa brai jong gado jing kwa brai jong gikmat ka jing kwan mentoi tang hlade simet bagi jing kwa brai tang kahanga bar ka jing kwa nam kwa burom bagi jing kwa brai ka jing perkhat thala ha jing im samla ka jong nga ka jong pi ladangi yat ka jing syai utrai kita ke baro ki chak no nangi ladangi kwa ban long ki senran ki basisha pi ha ban i no ya kita baro nama ba phimla ban yat lang ta ka jing sngo he henrei pin yan ta ka jing sngo ret pin ha ban yan ta ka jing pendem ret pa pin ko ngu irade ka kum kamon ka jong blai ada pimpat la ban le ya kabakum kata ujisu ong pimpat long usen ram jonga ane pimpat la ban but yanga nang ta ujisu haba uwan pau halagi jong kisenran kiba shisha wan ban terwa ya ka jingsuk haki ni ken mau hadin endau jisu ladap ban mipat walaupun pau lagi jong kisenran ba wit wan ban turwa haki ya ka jingsuk na pin shisha na ka gospel yonis kelong ka ba arpho ka dikhot ka ba arpho we ujisu ong haki senran long ka jingsuk ya pi balai ujisu wan ban turwa haki ya ka jingsuk bat balai kisenran gidan kam ya ka jingsuk Daw kalong namar bagi senran gidon na pedeng jong jing shifting gidon na pedeng jong jing du jing kermen bagi don ru ha pedeng jong jing sir mensim kiri ilade hapo jong giying mar ki shifting ya ki jiu yo bagi wan ban penyap ya ki kumba ki leu i lagi jong gikman bakat tu ukan ran lo syak ban ben lo syak pen sitom ben bat saya bro halor jong gading pena Bat kumah kata kapol ong ba kidon kam ya kacing pentengen bat kadaya ki bakin yo ya kata kacing sok kisenran napdeng jong kacing shifting lawan kacing artatin lawan kacing no mensim jong kacing nget kacong ki
Nabalap pinmat la no ye kajeng im kabakin jamin sim kajongki. Lawan ki eryong jong perthei ki eryong jong kajeng pin shepting. Kalong kum taru hakajeng im samla hangi kum ki kun samla. Keryong jong ka perthei ki wan bat pen ki phalo ya ki jing mut jing perkhat jong i kum ki prasamla hakine ki sngi lingba ki jing e babun jat bun rukom ki bawan ban tenju marmet ki bawan ru ban tengku marmet kat sikabangi pai tang ki kutlat sudah pai sakamon ru tang ki jing e pai sakadiang ru tang ki jing kutlat Om tang kajeng im simet kajongi Henry habangi pet ya kena ki im lang kasalang kabangi im menta tang gijing tang gijing ale tang gijing kwak bor bakajing kwak burom perthei sudah ngila prince rim du rilade bat ki ki jong kane ka perthei ngila ngam nakijili jong ka pungti ahor jong obaman lengba ukenjri hakijing melin basneu Kikmi kikpa hakene gisngi kidap kajing shifting bagajing sim hadu kata-kata nakabenta lagi jong kikun samla kiperkhat jayu ya kikun samla kijonga kikun samla kijongi namaka perthei kala sniu katni Kikmi kikpa kirit mensim hadu kata namta kikun samla hakini gisngi. Namarkat sabangi pai tang gijing bagijing kutlat sudah. Kikmi kikpa kita kwa bagi kun kini yat hagalenti kabadai mat pensungu bahayu blay. Henry bunsin ngikum kikun samla ngiyat lat nakata. Ngila pensungu si ya imei pa katno tam bangila pensungu si ya kamon kajong blay. Abangi pensusi ya imei pang pensusi ya kabalang pensusi hakmat ublei dalele ruem ngimlong satya kita kisenran kiba shisha kejong kris walah pedeng kibakum kita kijing nyai lenti kidonru kikun samla jong kabalang kiba yai be ujisu uwan banterwa haki uwan ban pau haki ba kimde ban shepting wat perkhat haba piyat bat nga pin sngo shepting ba pindu no ya gijing sngo ba pin shepting pindu no ya ki parlok ki ba pi nama lada piyat bat nga hagajing shisha jong ka hok Gibril kan sa isi yang agin soong ba utai akle rublei lan ka tai ka akle holy palat Sngo shifting bangadu no kita kilong gijing kibangi kun samlang ikendu hakine gisngi ngi kam shifting ki jong kan ga perthei banda ka bangi shifting ya ublei hande Gibril hande ki samla ka pendam red yalade Jisu wan man pawaki wan man terwapi ya ka jingsuk Lesi pidon na preng gajing pang mensim, lesi pidon na preng gajing kutlat gajing im, ya kaba don mono balak bantip ya pi. Pisah abu Jisu, uncin syal harus pi, wan man terwa pi ya kata gajing suk. Kita kiai gajing sngo boring gajong pi, kita kiai gajing sngo kutlat gajong pi. Jisu pendap da gajing kemen sudah, katno galong. Kajing kemen kebakrau adu kata-kata prasamla biit habangi rakhe ya kane ga yut wik bat kumjuru bangin sayo man rakhe ya ka yut sande habangi im kane gisi badap ta kajing bagajing kutlat kat sabangi pai habangi long kisenran ka basisha ukris ujisu wan manterwa yang pada pi ya kata kajing suk kalong ba kadon kam hadu kata-kata namar baro ngidon kam hi gajing suk kabangi im hakana kasla perthei lakalong gajing im simet ngale tang kumnu bangila banyo e gajing suk
Abangi pai saki imlang kasalang ngiyawat di galak lenti jong ka jingsuk. Wat ka sorkar nar ka government long ba ban pentrei ki kam hakaleng ki office lane hakana ko department ki wat kilat kumno ban pensuk ban trei. Manga ban pi hatongi kwan kum ki para samla ban yo ya kata ka jingsuk. Manga ban pi kum ki para samla ngi kwan ban yo ya kata ka jingsuk ka ba bom jukut. Walang imat ka jing syate mrau ka banginang yat lenti ka jing im samla. Ngimdei ban shifting. Ngidei ban yang scam. Ngila ban yeng ban yasha kita ke baro. Gim don shu kita kijing kuslah. Ujisu uwan ban terwa yang pada pi haba utarwa hangai pi ya ka jingsuk uong ba omdei kata ka jingsuk ka bangim don shu ya ka jingpang ka jingsitom utarwa hanga pi ba omdei ba kata ka jingsuk ka banging yo ngin kan penjano ya kata ka jingkut lat lane haba ujisu uwan berterwa yang ba pi ka jingsuk kalong ba Bang ngim don shu ya kata katma men sim ka jing ka jongi kam siam long kum ta hande ka jingsuk ka ba ujisu ukular ban ai ka long ka jingsuk hapreng gijing ka jingsuk hapreng gijing shifting ka jingsuk hapreng gijing kutlat ladangi la banesha ikta gijing baro ka ba ujisu uterwa ka long bangen yo ya kata ka jingsuk beneng ka ba bom cukut. Nama kata ban long usenran lade kasenran masisha. Ngidei ban long kita kibalen lade. Kumba kajing lade kade kata kajing kloy ban ino ya kata ke kabangi kenko ra kajing im. Kala ban long kajing melin kabasniu dan kajing di bepin buai. Kakiat kakhalai kajing pulut kai ya kapor. Lengba ki mobile internet. Kalau aru ban long kaburom perthei lane ka jingan has pa bat kiwe lada ngidang yahat bat kane kalenti ngidang long kisenran jong no jong kane ka perthei ngim long kita kisenran ke basisha ke jong ukris nama banginang ken ko re ki jong kane ka perthei ban ki ke jing hikai naga ketin ka jong blei Yesus Kristus kumukan rat. Ikan mau ino ya kaket ke jinglong sim ban wan sika jinglong breu. Tang ban yo ban pen im yang pada pi. Kinong pop kibala jot kibala rem. Daga bawla kiu kading pna jong ka jing tim. Hato ngala perkat na bau Kristus ula syayap pensitom nakabenta jong bat jong pi. Ke kabangang ade banle nakabenta ukris. Yit marwe la marwe. Ke kabangang ade banle nakabenta kaburom ublay. Ujisu pensudai lade bat kwa ban long marangkat bat ublay. Ben ban ulawan sika perthei kum breu ban siu kakuna kabarem. Pensisha naga giti Filipi kalong kebaar kedikot kebanyo. Kajingkali kalong mano banbut ya ujisu banlong kita kisenran basisha kebakloi banlen lade. Niken mau kisakri jong blay kebakloi banlen lade. Yatu kaktin ke jong blay. Abraham ula kenya la jong ukun ba marwe ban pen ko ngu ban len la de khamat ublai klam jing benot nang ta unowa ubriu ba le ya kamon ka jong ublai usha sibun ke jing sakren ben kham tam ha ka pot ba uthau ya ka yingling ba ki briu kinyo ban la im usha kren ben ba une utemen ubabi wala kren ya ka kambi
kat kan ni ka jing shit rikyang jongan ka sngi hang no yo ban pendap yang ka perthei ka jing kran bin hadu kata-kata ulen la de sngap ya kita ublay ula ker khu yu ba ka ying ka jong kela yo ka jing la em ikan mauru usamla Joseph ula len la de daga ba kentaj ya ka jing pen shoi na ka lok jong usim Potiphar ban thia tengah bat raikut bakamla ban mat ka klemran bat sha set along ban ya ka bale ya ka kamboman ban le persya ya ka mon ka jong blai sipor umat ya ka jingja burom umat ya ka klemran heru blai uken tiu pat ya sya ka burom ka kita probeb kelnong ba prai khot bakat lai ka penkan mai ngi ka jing shifting ya utrai ka long ban shun ya ka basniu ya ka jing sarong ya ka jing ngomeng ka ba yahat ka lenti ka basniu bad ya ka jing kren ka sintur ka ba mutlop ublay uisi ikan mau ya uwei missionary balawan ha ka negari India jongi dang ha kini ki khendiat post nem utau de Graham Sting lang ikan mau ya ka lapniru ya ka film the list of this une usyakri jong blay ula len la de haba wan manela ka gospel hakane ka ri India be ja jongi ula sya penyap dak bat sya thang im ya rengkat arngut ki khun chanrang ki ba it jong ula len la de na ka mantau Chris ki ba len la de kilong kita kisenran ba shisha Chris u Jisu hikai ba pilong kisenran ba shisha Chris pilong kinong bot jonga pilong kamulu jing shai jong ka perthei naba kamulu kalong ka ba don jing mat leng ba ka jing im samla ka jonga ka jong phi hatong ilan em ban ai ka jing mat lem sikiwei ba kiniu i lamba ka nuksa ba bha ka jonga ka jong phi haba ngingi long kita ki khun samla Kristen ngilong ki khun samla jong ka balang tongin long ka jing shai sha ka perthei ka khubor jong ka ne ka thim ha ka ne ka janmet ka khot yangi kum ki para samla ba ngin long kita ki senran ba shisha Chris watla ka long ka ba kalenti ka ba ngide ban ya watla ngisngo kutlat ka jinyat samla ka jongi habang ilong kisenran Chris wala ka long ka ba ban perkhan ka jinyat lenti imdei ban shifting daga bangi dang sng benot ya ki ki jong kana ka perthei para samla be ladang inang don na pdeng gi jingale ha ka jing im ka jongi ladang inang don na pdeng gi jing gi jing jenjar gi jing adatin ba gi jing kutlat ha ka jing im jongi lane ha ka jing im samla ka jongi bangin yan kum kisenran lane ngi dap ta ka jing sngo ban khia ha ka jing im ka jongi sha bu play bunya lam ya ka jing im ka jonga ka jong phi klet no i kita ke bangi jumelin ba penon kam lamba ke jing kwa brai ki khmat bagin pej ya ki jong ka ne ka perthei nama ki khmat ba ken jado ki ju ya lam bat khring yang ikum ki parasamla ja ki ke bangim dei ban pen habangim patla ban ya kita ngilong mo kisenran ki jong Chris lan ngilong kisenran jong no jong ublay ne jong ka ne ka perthei ngilong para samla la dang idang atatin ka jeng im tung stang thamai lembaga nang janmet bangin IT bachania ba ublay kunya lam ya ka jeng im ka jonga teng teng ka penlong yangi bangin perkhat
balai ken kat ni ngiyakit ngiyaba ekikam juga jing seng samla ngiyakit yaba ekikam jong kabalang ngiyakit yaba ekikam juga jing seng gentei bat kumta ter ngilong ke basmat banuan si jing seng balai ken ngidang kendu kat kine gijing habangila persang bandon kata ka jinglong senran bangin buat yu Kris balai ken ngidang kendu ikita gijing ba niat lenti kajing im bermana kasngi. Gimiru kajing gali balai kenyim jujop di kita kajing syak pensoi jongan nga pertai balai ngju syak yertma haki bor jonga pertai katne bat balai ngidang syak tinju katne haba ngilalong Kristan ru namar bangim don por ban penlot kapor ban pule na kaktin kajong ublai bat ban demret ka jing duai ban pan jar jar kat kum kamon ka jong ublai ujisu ong kat kine phie kendu kat kine phimat namar ba phimji thu te ya kata ka jing shisha teng teng suwan jing seng iwan tamat pendep rukom nama ka don ka program bala benisiat ngidon kamet haka ying mane nega jimut jeperkat ngiyaj saudong jongkan nega perthei balai galong gumta namar ngimpat itu ya taka jing shisha naba phim shem long kita kisendran kiba shisha jonga tada pi itu ya taka jing shisha kata ka jing shisha kapelat ya pi nama kata ujisu ong ngalong kalenti ka jing shisha baga jing imde namar don da pat kalenti lait nanga namar ka jing im samla babun dengi ngiyawat de kalenti jong ki jong perthai ngiwat de kalenti jong ka jing pin ngobha ka jing pesu tenat jong nang perthai ngiyat de kalenti jong ka jing pin berngya para samla habang ngiyat kata kalenti da lele ruem ngimla ban syem satya kata kalenti kajong utrai lengba uji Yesus Kris yonis khatsau nru kapengkenau ngi kong jar ubanget hanga unom jotshu henry unyo ya kajing im ka bom jekut jin lada barong yi thu yu ublei bat ngilong ki basmat ban pule ne ka tin ka jong ublei bat ngilong ki basmat ban pendemrit ka jing duai ka ba jar ban pon kat kum nakamon ka jong ublei ngin long kita kisamla Kristan kebala yat ka jing shisha jong ko hok guma ka tin ka jong ublei ka pingken mau yangi syapang ka jing im ka jong ujo wala shibun ki jing ki bayo kindu Henry uklem mantai wad udu no ya ka ying ka sem udu no ya ka spa udu no ya ki kun udu no ya ka jing ding embaro baga jing pang to jauh kepala ban nya uklem randin satya uhun bad updiang bagi nege dege jipin ya ke bastat ki chong ublai ublai ukerku ya ujob shibun sha nang tangi ken mauru ya uwei nagi samla Hebrew longba samla Daniel udemret pan pai kemat shu ublai laisin chisngi uklemantai ublai ukerku baru ublai ujubab ya kajung duai kajung bagi sing barunar kising ba ishirkei kilong penban kejaka singkli barajai nakabenta usamla Daniel haba usani ahu ublei udon kaplan nakabenta jonga jong piru ada mengiru kum ki kun samla jong kapalang ada ngisania ublei ba ublei penyat ya kajeng im kajonga kajong pi ngiru ngin lai ne kata kajing syak pensoi haki bor jong perthai lama gi buit syukur jong usoitan balong usim jong kajeng dum nama kata la dangi penlin nila de kum ki kun samla ban yat hakajing long senran ngiyat hakajing shisha joko hok utrai ngisepting ban le yak balong persya ya kamon kajong blai
tada ngi don nya kata kamen sim ublay udon bat ngi nabangila pinsngop ha banle ya kamon ka jong blay u Jisu hakasingi ka jing bisar un ong pi pilong kisanran pasisha jonga pilayat ka jing sisa jong ka ho pilamat ka jing sha bertuben pilamat ka jing sha keren ben Henry minta pila job nama piyat kum uta usanran basisha ublayon kerku don kat lembat ngi lengba kani ka tim ka pikin mau ngi syapang ka jinglong sanran tu kum ki kun samla jong ka balang wala sibun kelinti ki bangi kendu gimdai ban shifting hari ngin yat kum ki sanran ki bayat ka jing sisa ka hok utrai kenang baka nong jonga jong pi ngin yo hakas ngi jong ka jing bisa ngin yo mat ya ka jing suk beneng ngin yo mat ya ki hima ka bau blai wala pen kre lupa na ka benta jonga ba jong pi blai ungkur ku lembaga ne ka ku bo na tak borang mo jong blai amen. Tiha kani kapor kerpada sekretari PNP Sengawi ke program kepada Lasai Kejanmit. Tu Miss Charpeson ka program kebiadai nak menta Lasai Kejanmit kata kalong arpo nyotorik berai bapra arajar pusau. Hakapor ndriu siteng inyo kasing spiritual naka grup kebaar. Bat hakapor nyo baji ka Bible study. Charman Master Don Bok Lendo pule berduai met sidalin lengkoi lum jing aingu special lembar Miss ribat tengen hun marangar ribas nguk tengen hun marangar bat Master Full John Sangriang nong ai Bible study Miss Badasuk Lendo jing penbena bat penwai ka jing aingu kibang leyo bandom makan kejan met kata kalong kat san spa san pon rio tingka ti kani ka weruk ngan penbena ba wadlak lasai kamde ka quiz de ngan yathu yapi ba nak benta ka heminal quiz ngin ya lek ban nang ni ban ya rwai landet nak kot jing rwai kata kalong nadu kanumbar kabachis pa wei hadu kanumbar kabachis pa khandai phuwei pin sengo baha ban yakre na kabenta kan ka quiz na ka kot jing rwai kanumbar kabachis pa wei hadu kanumbar kabachis pa khandai phuwei pin sengo baha ban lek ban ya rwai landet bat ya pulil landet yaka titang kini ke jing penda ku blai sibun. Di ngangit ba baro ngilayo ban sngab baca skor bhai ka khubor ka tien ka jong blai lengba I pastor ibile ban sam hapring jongi ha gari ka chanmit ti ha gari ka chanmit ngimla khlam da aingu yo blai ka ba ola ai hengi ya gari ka khubor ka tien ka jong blai ka balong ka them jong ka youth week But youth Sunday hakabangi kum ki kon samla ngilayo ban pli menta ka janmit leng bai pastor ngi kermens khamba kari ka tien ka jong blai ka bangi ngilayo ban man but bangilayo ban ba menta ka janmit to ai bangin bat kham haki min sem ki download ki jongi bangin tap haki pla ki bakan jaman sem ki jongi khnang bakanam ja shu la nu la ru khnang bakari ka tien ka jong blai kan hi kai ya ka jem ka jonga bai ka jong phi bangin nang banian hakan lenti ke jong blai bangin long shisha kita ki sinran ki shisha ki jong try jongi Jesus Christ ngimla khlam dai khu blai ya I pastor ba ilayo ban sam ha pedeng jongi
jengi ya kadi ka khubor ka tien ka jong blai lang ba kadi ka janmien ku blai shibon pastor ya ka khubor ka jong phi ka ba phile ban sam ha pedeng jengi kom gi khon samla kadi ka janmien u blai nang kar khu ye phi ba phinang yo ek met ka ba kot ka ba khya kham tam ba phinang la ban yeng ban phlai ka khubor ka tien ka jong blai laha ka nu ka chaka ka ba blai u pen yeng ya ka ya phi ban sam ya ka khubor ka tien ka jong blai ba phinang yo ru ya ka met ka ba dia ka men siam ban syakri ublai nang ker khui phi ba phinang roi halaka sngi ha ka jinglong gm ka ba kan jaman siam ka jong phi ti ha kani ka por ngem dan esu nga kermen skamba baro kat ki ba ngilayo ban pendap ha kani ka chanmien kalong ka jingker khui ngilang iwei pi wei baro kat ki ba yo ban dan ringkat ban ngi kom ka jing seng samla la kalong yaki khon samla ki badan ha ki yeng ki sam ki chongi la pidan ki lenti ki sengken ki chongphi pio sngo lang ba ki di tendong jing pen sawa ringkat ru bar ki ka online service ublen nak kar khui phi bar ngi ai khu blai youth week but youth sunday ka bangen sayo ha ga di ka singi ublai ka ban sawan ngini ban penwai no ga di ki shekri ke chongi ublai lang ba ga di ki chanmin ngini ban rai ka number jing rai ka ba sun spotlight popra na ko jing rai ka ba thamai ba sun spotlight po na ko jing rai ka ba rim ngan pelong ye phi kinong tong breu ngan pelong ye phi kinong tong breu lada phin buat yanga to khilet to ring yaki nari jingdom tolet kering yaki nari jingdom syakari ke jingshai ngine yang lang ngine roi ke number jing roi ke sun spotlight po real but sun spotlight po but I pastor is ai pa ka jingker khu but penwai ngine yang lang baro ngan pen long ya pi kinong tong real kinong tong real kinong tong real ngan pen long ya pi kinong tong real la da pin bud yanga la da pin bud yanga la da pin bud yanga ngan pen long ya pi kinong tong real la da pin bud yanga to kile to da pen long sen ran pen long sen ran pen long sen ran to kile to da pen long sen ran ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro to kile to da pen long sen ran ya ki ben riu baro to let kri ya ki nari jingdum nari jingdum to let kri ya ki nari jingdum syakari ka jingshai syakari ka jingshai
kile da penbaptis yaki penbaptis yaki penbaptis yaki to kile da penbaptis yaki hakaker jongan hakaker jongan hakaker jongan tolile dapen baptis yaki hakaker jongan tung penwai try be berbis nei ngej bemlon kat lembat ngi lembaga dengan jing syakri blai ke jongi lembaga dengan jan men nadu ke basdang hadu bengilama pendep ya ka try be isnei ni kerku ya ki por barok pada syabang siaban mino nan kaying ke bakui ke bakentang ke jong me terpelat angi ke jing kerku blai ke jong me Patoda ai bajingai kepada biang utrai na pim jungi Yesus Kristus bala suspa na kamanta ka jung im jungi kibajot kibala rem bada ka jung ijba ka jung blai uba palat ka jung syampang uju patilen tiangi bangin le ya kamon ka jung blai bada ka jing selok ka jipsaj bor men sim ba khu jong me uba jipsaj bor angi bangin long kiba klan bangin long kita kisenran kiba shisha ki jong me Patoda ai begini kilai kiba ha uwe ublei nang syong dap perhai bela kajong jing aseng samla. Bat rengkat kirunge kirukuj satlak kaperthe. Kiba juyaro bapnan burom mi kajuk kerteng bim kajong me. Habang irakhe ya kane ke yudwik. Dia doa ingin butia khamat kaburom kajong metrai. Hakerteng Yesus nipan. Amen.